Shibun ïa phi ki paralok ki peit ïa kane ka video ha kane ka channel, bad ha kane ka video ngin batai ïa phi ïa ki kam ba la pynlait da ka National Bank for Agriculture and Rural Development, NABARD, na bynta ki post jong ki Assistant Manager ha ka Grade A. Te sngewbha ban peit ïa kane ka video, ngin batai ïa phi kino ki post kiba lait ha ka discipline wise vacancy list, ki number ki post baroh, ka education qualification, kumno ban apply bad kiwei kiwei de. Te peit ïa kane ka video haduh ban da kut. Bad kumjuh ruh wat klet ban like ïa kane ka video bad kumjuh ruh ban subscribe ïa kane ka channel. Ka National Bank for Agriculture bad Rural Development, NABARD, ka khot online application na bynta ki post jong ki Assistant Manager ha ki various discipline. Bad ka last date ban submit ïa ki online application ka jong phi ka dei ha ka 29 tarik u September 2023. Te na bynta ki post jong ki Assistant Manager ha ka Grade A, ki number ki post baroh ki don haduh 150 post. Bad mynta ngin batai ïa phi ha ki discipline wise vacancy list. Ki long kumne: General 77 post, Computer bad Information Technology 40 post, Finance 15 post, Company Secretary lai post, Civil Engineering lai post, Electrical Engineering lai post, Geoinformatics ar post, Forestry ar post, Food Processing ar post, Statistics ar post, Mass Communication bad Media Specialist ka dei shi post. Bad ha ka rta kaba phi lah ban apply ha kine ki post ka dei ha ka rta kaba 21 haduh 30 snem ka rta. Bad ha ka jingsiew kaba 1 lak ha ka shi bnai. Te mynta ngin ïa peit na bynta ka educational qualification jong kine ki post, te ngin ïa peit kawei hadien kawei. Nyngkong, General, phi dei kiba la dep ïa ka bachelor degree ha kano kano ka subject na kano kano ka recognized university lyngba 60% mark. Bad na bynta ki SC, ST bad PWBD ka dei 55% mark. Kaba ar, Computer bad Information Technology, phi dei ban dep ïa ka bachelor degree ha ka Computer Science lane Computer Technology lane Computer Application lane Information Technology na kano kano ka recognized university lane institute lyngba 60% mark. Bad na bynta ki SC, ST bad PWD ka dei 55% mark. Ba lai, Finance, phi dei kiba la dep ïa ka BBA Finance lane Banking lane BMS Finance lane Banking lyngba 60% mark bad 55% na bynta ki SC, ST bad PWD ha ki aggregate na kano kano ka university lane institution recognized by GOI bad UGC. Ba saw, Civil Engineering, phi dei kiba la dep ïa ka bachelor degree ha ka Civil Engineering na kano kano ka recognized university lane institute lyngba 60% mark bad 55% na ki SC bad PWD candidate. Ba san, Company Secretary, phi dei kiba la dep ïa ka bachelor degree na kano kano ka recognized university lane institute lyngba ki associate membership jong ka institute jong ka Company Secretary jong ka India. Ba hynñiew, Electrical Engineering, phi dei kiba la dep ïa ka bachelor degree ha ka Electrical Engineering na kano kano ka recognized university lane institute. Phra, Geoinformatics, phi dei kiba la dep ïa ka BE, BTech, BSc degree ha ka Geoinformatics na kano kano ka recognized university lane institute. Kaba khyndai, Forestry, phi dei kiba la dep ïa ka bachelor degree ha ka Forestry na kano kano ka recognized university lane institute. Kaba 10, Food Processing, phi dei kiba la dep ïa ka bachelor degree ha ka Food Processing na kano kano ka recognized university lane institute. Kaba 11 ka dei ka Statistics, bad phi dei ban dep ïa ka bachelor degree ha ka Statistics na kano kano ka recognized university lane institute. Kaba 12 ka dei ka Mass Communication lane Media Specialist, phi dei ban dep ïa ka bachelor degree ha ka Mass Media Communication, Journalism, Advertising bad Public Relation na kano kano ka recognized university lane institute. Bad na bynta ki syllabus pat phi hap ban peit na ka official notification, ka link ngi la buh ha description jong kane ka video. Bad na bynta ki application fees, na bynta ki SC, ST bad PWBD ka dei 150. Bad na bynta kiwei kiwei pat ka dei 100 tyngka. Te kumno ban apply na bynta ka NABARD ha ki Assistant Manager job? Te lada phi don ka mon bad kren pule, phi lah ban apply lyngba ka online ha ka official website jong ka NABARD Recruitment Portal naduh ka 2 tarik haduh 23 tarik u September 2023. Bad hashwa phin apply, sngewbha ban peit shuwa ïa ka official notification jong ka NABARD. Te ha kane ka video tang kine ki jingpyntip. Khublei shibun.